Ngilang malak saya ngiong we are most welcome. Nam tak tigi breu ki bo ong bangila lebe ai. Namar ko mo ong hi baneda ka jai ban reu. Nane bani kun tak rib jab reu umdal jing tim jing sme. Kamu si machin rang kam ju tieng kam ju khau. Ubak dan bak lang khalang do barang General Secretary jangka sang nyep tap youth council ulong baka sang kam sngo plan so ko de halo ka jing pengat kendon jangki bos sanchar district akabedi baka jing de kendang jongki ya ka jaka sa ki be ai power hapo lung sorbi ulong ru ahbalong no lam jangki sang balang de ban sothu lupa ba silang ka kidat kadon jo pai ba silang pat kadon lupa po fatok ulong baka sang ru ngai ya ka jing ong baka ban si ka thom ya ka sang kadi namar baka sarkar kamishna le ya ka ka jaka ka basa ki power be ai ora ka sang la ban ujor ka sarkar hangini ki tayo ki bradap tin namar baka sarkar kamishna le baka sang kam se bar shimi hai ka anyal jo ki ti da papan pra ya ki te ki sa be ai malong ka jinya dana takari baka chai ban riu kum ju ka jinya da na ka jing di basnion ma ka jaka ka ketem jong ki jaka khai drugs Tip ngilang malak saya ngiong we are most welcome. Nam tak tigi breu ki bo ong bangila lebe ai. Namar ko mo ong hi baneda ka jai ban reu. Nane bani kun tak rib jab reu umdal jing tim jing sme. Kamu si machin rang kam ju tieng kam ju khau en. Kata kadika kabang ngak ban kren nak basai syak partai bar ngangi scam. Balada pi wan pentot ngi long kum nganga ong ka chui si long kum ungap utre le ka jong ka jing tre man la ka singi por bat hap ngi penkelai gitu ka ro ngap hapo ka ungap upen wan rai ko ungap ka long ka dawai ya ka cai ban reu tian re la pi pentot ungap pe yo kan tha hak ji kisha ngila dap kran ka responsibility hadin bangilan le inspection kala dei government here ba government kamle ye hang ni kan mi ka ketien ka ban si ka thom ka sang la rajin government ka shim initiative ini kam jin nado let's say within a day or two hadin ju ka joint inspection kila dai ban evek ini ki tika jingkeli ka ba he mandang long balai ba ya ukhasi khara tang sibit por la ban kem ka jingjang te po elephant fall hang to mo la lek ban ra ta ka GCB kinong yew nong hat ki ba shong di madan mencoba kendang ka municipal lah kem ye kiro ki ba bu tang krai baret dani jingde baret te ye ki bre bade ki bal nila de shai dai kala kran shai wan nak leng jong ka cantonment ru ba ke di illegal settler te balai ka government kadang ai lat ye ki ba kenang shong sa ang dai haji sha ki por kila li phai dan pelajak kita lipai Assam. Amar mostly pelajak kita di Assam. Kita nak enjoy ketika tebut mah, mana ketika dapat MP election. Kita tebut cete. Tinggi yo jintip lagi tinggi sengi. Kita wan pai biang mat kita di drugs dealer. Amar ko mapitip bi kalau sorbe umdai tang bak syok kita election setelah hari kisong kiro ki break balik kaya seni oleh projek kita. Kita bade drugs bade drugs tu. Kita balik iki kam nuti ro kita. Ting naliang jong ngi bab don shalan dan namar Philipan sutu ngang laju kerenteng nak por support ngaju keren baka salary jong we government saban sibenai bat ka jingyo na drugs dealer tang daki kenta pia deal la kawar ar sin lai sin itu ka salary te nga imat yo don ka jing du nong jong no kalau penlong ingi ban penduk mensi me kena ka jing kun drugs jong ka jing kun 5% drugs jong HVC ki balada ka HVC ka kun percent drugs tiang iman yo bagi tu ki dealers lan ki supplier kim man ai shu ya kata ka black money sia ka pocket ka jong ki nas ko ban ongum de ban long noi lam sambalang ngala jukran ngim so kedit so pher ye jing penhap section penhap cases ngahi ngakran syai ba silang ngakjan supaya ba silang perkara apa patong kabli kesi ban ko nga kila buat ki cases kli di ki totally ngalong welcome untuk mentamane ban pengat susu ki case nga heretang awe wat nang pengat case drugs nga wat nang pengat yang ka case ka ba ngale kanu ko thombore kende kena here ngadon kaji ko nduk mentamne ban pedikna ba cak ban reujung ikan chongsuk ngai
ngan yele nam taka jai benreu ngam pher lada kem yang amanta lapi kem lasha na shisngiro ngan lej hayeng hakatiga yeng mai kha ko maju manor manor ngala tip ngala dap mat ka jing sadat simat ngala dap tip hangno don kanu sngi aido hakastiyau ngala dap tip ita balong no lam subalang don kam ban mat ikta jing tenju